tip phi sngewthuh ne phim sngewthuh ïa kane kawei ka jingshisha. Bad kata ka long ba ka don kaei re kaei re kaba bha tam na ka bynta ka jingim ka jong phi. Nga kwah ban pule kane ka por ïa kane ka Salm kaba 23, na dkhot ba 6, ka ong kumne, ka ktien ka jong U Blei shisha ka ong, ka jingbha bad ka jingisynei kin bud ïa nga baroh ki sngi ka jingim ka jong nga, ba ngan shong ha ka ïing U Trai junom. Une uba thoh ïa kane ka Salm dei u David. Ba u David em, u dei u briew uba shakri ïa U Blei. Mutdur ïa ka jingim ka jong u David. Mutdur. U dei tang uei mynshuwa, u dei tang u nongap ïa kita ki langbrot ki jong u. Bad u shong sha kita ki lum, bad u peit ïa kita ki langbrot u kpa jong u, ym dei ki langbrot jong u ruh, ki dei ki langbrot jong u kpa jong u. Pyrkhat na ka sngi sha ka sngi, na u bnai sha u bnai, na ka snem sha ka snem, u shong shata sha lum ban pynbam phlang ïa kita ki langbrot ki jong u. Lada phi peit ïa ka jingim ka jong u David da shisha i kumba kam i poi shano shano ruh. Kam i poi shano shano ruh. Te dei nangta kwah ban kren halor kane ka subject ha kane ka sngi kaba mynta, hynrei shuwa ïa kata nga kwah ban ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai, U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ba nga ngeit kane ka khubor kan long ka jingmyntoi ïa phi, ba nga ngeit kane ka khubor kan long shisha ka jingkyrkhu ïa phi baroh kiba sngap bad kiba shahshkor bad kiba pdiang ïa kane ka khubor ka na ka ktien ka jong U Blei. Ba kane ka sngi kwah ban ong ïa phi, lada phi shakri ïa U Blei, bad lada phi shakri ïa ka pyrthei, phin i kane kawei. Lada phi shakri ïa ka pyrthei em, phim sngewthuh sngewthaw, hynrei ka poi ka por ba phi poi snon sha ka jingjot. Peit ki briew kiba im bad ka pyrthei kim sngewthuh sngewthaw, shu ïaid la ka ïaid ïa ka pyrthei, kim sngewthuh sngewthaw, ki poi la ka poi ani sha ka jingeh, sha ka jingjot snon ka jingim jong ki. Ka long kumjuh ruh u briew uba shakri U Blei, u shakri bad u ïa shakri, u ïa shakri, u ïa shakri, um sngewthuh sngewthaw kata ka jingshakri ruh. Lehse don napdeng jong phi kane ka sngi, phi la shakri bha ïa U Blei, phi sngew kum bym poi sha shaei ruh, phi sngew kumjuh shi kumjuh, kumjuh shi kumjuh, na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, na kawei ka taïew sha kawei taïew, na kawei u bnai sha kawei u bnai, na kawei ka snem sha kawei ka snem, phi sngew kumjuh shi kumjuh. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ha kata ka jingsngew ka jong phi, khlem lah ban sngewthuh, ka wan ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Ba kane ka Salm ka dei ka Salm kaba thoh da u David, u David u sngewthuh ïa kane kawei, ba haba u shakri U Blei, kaei kaba jia ïa u. Hooid, u shong sha khlaw hangto, u ai bam ïa kita ki langbrot ka jong u, u thoh ïa kane ka Salm kaba 23, u shakri U Blei, u ïaroh ïa U Trai, kata ka jingshakri ka jong u, kata ka jingïaroh ka jong u, ka man la ka sngi, lada shu peit hi em, lada shu peit hi te, i beit kumba kam poi shano shano ruh. I kumba kam i long ei ei ruh em, namar u shong hangta u rwai, u kynut, u tem ki jingrwai ki jong u, u shim ïa kata ka jingtem, u tem. Mo, phi i ïa ka jingim ka jong u David. Nga ngeit u David lehse u shu i ïa lade ba u David tang u nongrwai. Wan u sing, hooid, u pynïap, wan ka tngiam u pynïap. U ïohi ka burom ka jong U Blei, u ïohi kata ka bor ka jong U Blei, ïa kaba u ïohi ïa ka jingïada ka jong U Blei, ka jingsumar ka jong U Blei, ka jingim jong u. Hynrei u sah sah beit tang u nongap langbrot te, u sah sah tang u nongap langbrot. Ba u shakri beit kumta, u ap beit man la ka sngi, u khlem pep, bad u ïai sharai kita ki langbrot, u ïai bsa ïa kita ki langbrot, u ïai sumar ïa kita ki langbrot ki jong u. Bad haba u shakri ïa U Blei, ha kawei ka sngi, kaei kaba jia, ba kata ka long kaba pynlyngngoh bha ïa u. Bad ha kawei ka sngi ka jia la ka jia, ba la don u hynmen jong u ba wan khot ïa u. Ong David, a David, ne u lah ban dei u Bahduh ruh mo, Bahduh, David, wan sha ïing mo, la don ba khot ïa phi. Bad ong, na kaei ka daw, ha? Ong em, la don ba khot ïa phi, ba donkam palat, ba kumta la khot ïa u David, ba u David wan mareh bran bran sha ïing. Ba ynda la poi ha ïing em, u i lyngngoh ba kine ki hynmen jong u ki la ïeng da ki lain hangta. Kaei kaba jia, u don sha une u tymmen, wei une u dei u shakri jong U Blei, u Samuel. Bad u kpa jong u u ong, hooid, une kein u dei u khun jong nga. Bad haba u Samuel u peit ïa u David, u i lyngngoh namar ba balei, u David tyrkhao lehse mo, ha kata ka jinglong jong u kum uta u nongap langbrot, kita ki shñiuh ki jong u lane kata ka riam ka beit ka jong u, lehse u sma langbrot lehse mo. Ba ka ktien jong U Blei ruh ka ong ki saw syntiew ki ngap ki jong u, ki ngap kiba la pait pdang. Ani, u David u sngew lyngngoh balei ba la khot ïa u, bad u Samuel u shakri jong U Blei ruh i lyngngoh ïa u David, bad kiwei ruh kita ki hynmen jong u, bad u kpa jong u Jesse ruh ki i lyngngoh ïa kata. Balei ba u shakri jong U Blei u da kwah ban khot ïa u David. U David u sngew lyngngoh, bad u shakri jong U Blei ruh u i lyngngoh shisha. ïa, haba u peit ïa u David um i kop, bad u David ïa lade ruh um sngew lah mutdur kaei kane. Hynrei kaei kaba jia kata ka sngi, ba U Trai u la kren ha u Samuel, ba u Samuel u ong, une keiñ ïa kaba U Blei u la jied. Ba U Trai u ong, ngam peit ïa kata kaba shabar, hynrei nga peit ïa ka dohnud. Kaei ka dohnud ka jong u David? Ka dohnud ka jong u David ka dei ka dohnud kaba shakri. Ka dohnud ka jong u David ka dei ka dohnud kaba mane, kaba ïaroh, kaba pynkhraw ïa U Trai. Ka dohnud kaba experience ïa U Trai man la ka sngi. Wat lada u sah sah hi tang u nongap langbrot ruh, hynrei u ïohi ïa ka bor ka jong U Blei, u rwai, u tem, u mane ïa U Trai. Wat lada u don shata sha khlaw marwei marwei ruh. Ba ka dei kata ka jinglong, em, ka dei kata ka dohnud ka jong u David ïa kaba U Blei u da shem sngewbha. Namar ba um complain, um sngew thait lane um sngew lwait ruh. Namar phi peit ïa ka jingim ka jong u David, ba U Blei u da jied shisha ïa u David ïa kaba un long u syiem hadien jong u Saul. Bad u David u da sngew lyngngoh, bad ki bahaïing ki sngew lyngngoh, bad wat u shakri jong U Blei ruh u da sngew lyngngoh. Kumno ba U Blei u jied ïa une u khynnah ïa kaba u ong une un sa long u syiem jong ka Israel. Ba dei nangta u da shim ïa kata ka reng, u theh ïa kata ka umphniang, u pynsleh ïa u David ha kata ka sngi, ba ka Baibl ka ong ba ka jingpynsleh ka la wan jur ha ka jingim ka jong u David. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, kam pher phi shakri U Trai la katno snem, phi sngew kumba phi sahkut sah hajuh shajuh, phi sngew kumba kata ka jingshakri ka long kumjuh shi kumjuh. Hynrei kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, nga sngew ba U Trai u don ban leh ïa kiei kiei ba khraw ha ka jingim ka jong phi. Ba lada U Blei u leh em ka long kynsan kynsan beit. Phin ïohi shisha ïa kata ka jingleh ka jong U Blei, ba phi ruh phin da sngew lyngngoh, ba kiwei ruh kin da i lyngngoh shisha ïa kata kaba U Blei u leh ha ka jingim ka jong phi. Ba dei nangta ba u David ha ka shi sngi ka la long u syiem. Hooid, la pynsleh syiem ïa u na ka bynta ki Israel. Oh, ai nguh ïa U Blei. Ba kata ka dei ka jingshisha ba u David u thoh ïa kane ka Salm kaba 23 ka dkhot ba 6. Ba shisha ka jingbha ka jingisynei kin bud shi lynter ha ka jingim ka jong nga, ba ngan ïoh ban shong ha ka ïing ka jong U Trai junom. U ïohi kane kawei, ba lada u ai mynsiem ruh ba kita hi kiba shakri U Trai, kita hi keiñ kiba ïaroh ïa U Trai, shisha ka jingbha ka jingisynei ka jong U Trai kan bud ïa ka jingim ka jong uta u briew. Shisha ki jingkyrkhu kin bud. Bad ym tang kata, hynrei un ïoh ban shong ha ka ïing ka jong U Trai junom. Te dei nangta nga ai mynsiem ïa phi kane ka sngi kaba mynta. La phi leit jingïaseng, leit la ka leit, lehse phim sngewthuh sngewthaw. Lehse kata ka jingrwai, ka jingïaroh, ka jingmane phim sngewthuh. Lane phi leit ban sngap ka ktien jong U Blei, sngew teng teng, sngew kumba la rung teng teng, khlem sngewthuh bha. Te phi pule ka ktien ka jong U Blei teng teng, phi sngewthuh teng teng, phim sngewthuh. Teng teng phi duwai teng teng, phi sngewthuh teng teng, phim sngewthuh. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ïai continue ïa kata kaba phi leh, ïai bteng ïa kata kaba phi leh. Kam pher kumba u David u ïai bteng, hynrei u sah sah hi tang uta u nongap langbrot. Hynrei u ïai bteng ïa kata ka jingshakri ka jong u man la ka sngi, tad haduh kata ka sngi ïa kaba la pynsleh syiem ïa u. Bad nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, shakri beit ïa U Trai. Phim tip lano ba U Blei em un leh shibun ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. Nga ngeit phin ym kyrduh ïa kaei kaei ba bha ha ka jingim jong phi. Nga ngeit phin ym kyrduh ïa kaei kaei kaba itynnad ha ka jingim ka jong phi. Lada phi shakri shisha ïa U Jisu Khrist, kynmaw ba ka kyrteng ka jong u ka dei ka kyrteng kaba kham bhabriew kita ki 10,000. U Jisu ba kham bhabriew ki 10,000. Ka jingim ka jong phi kan long shisha kaba phuh, kaba phieng, kaba itynnad, oh shisha, kaba kham bhabriew ïa kata ka 10,000. Phin ïohi shisha ïa kaei kaba U Blei u leh ha ka jingim jong phi. Lada phi shakri ïa U Trai, nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, U Jisu u dei utei u lili jong ka pynthor, ba u dei ruh utei u kulap jong ka Sharon. Ka jingim ka jong phi kan long shisha ka jingitynnad, kan long ka jingïohi. Te dei nangta phi bud ïa U Trai em, kumba ngin long kata ka jingïohi ka jong U Khrist, shisha ka jingïohi ka jong U Trai kan bud ïa ka jingim ka jong phi. Ba u long u khlur step ba phyrnai, ka jingim ka jong phi kan ym sahkut sah ha ka jingdum. Hynrei ka jingshai ka jong U Blei kan wan shisha ha ka jingim ka jong phi. Phin ïohi ka jingshai ka jong U Blei, phin ïohi ka jingkyrkhu ka jong U Blei, phin ïohi kata ka burom ka jong U Blei kaba tyngshaiñ ha ka jingim ka jong phi. Bad ym tang ma phi, lada phi la sdang naduh mynta em, phin ïohi ba ka burom ka jong U Blei kam sahkut sah tang ha phi. Hynrei ka burom ka jong U Blei kan hiar ki khun ki kti, ki pateng kiba nang wan nang wan hadien. Ba dei nangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, shakri beit ïa U Trai. Phi sngewthuh ne phim sngewthuh, shakri beit ïa U Trai. Namar lada phi shakri ïa ka pyrthei, phi sngewthuh phim sngewthuh, hynrei kan sa poi ka por phi jot beit jlang, phin hap beit sha thie sha riat beit. Bad ka jingim ka jong phi em ka long ka jingim ïa kaba phim lah shuh ban repair. Nga peit ki briew kiba im ha ka pyrthei, kiba mlien ban dih kiad, ym sngewthaw, ba ne ba dih drugs, ba dih ba leh ki kam awria, ym sngewthaw, shu dih la ka dih, shu leh la ka leh, hynrei shisha ka wan bad ka jingïap, ka wan ka jingtim ha ka jingim ka jong ki. Ba ka dei kata, balei ngin bud ïa ka pyrthei, balei ngin leh ïa kata ka pyrthei, balei ngim shakri beit ïa U Trai, balei ngim leh beit ïa kata kaba U Trai u shem sngewbha. U David u da sngewthuh, u ong shisha ka jingbha ka jingisynei ki bud ïa nga shi lynter ka jingim jong nga, ba ngan ïoh ban shong ha ka ïing ka jong U Trai junom. Te dei hangta, phi shakri U Trai phin ïoh shong ha bneng. Ba ka jingbha, ba ka jingisynei ka jong U Blei kan bud shisha ïa ka jingim ka jong phi. Bad ki briew kiba shakri U Trai, ka jingkyrkhu em ka iskuin bha ïa ki. Ka jingkyrkhu ka iskuin ïa kita ki briew kiba shakri U Blei. Te dei hangta u David u ïoh diang ïa ka jingkyrkhu kaba kynja doh, kaba kynja mynsiem na U Blei. Namar ba ka jingkyrkhu ka iskuin palat ïa u David, namar ba u shakri ïa U Blei. Bad ka dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ka jingbha bad ka jingisynei kan iskuin ïa ka jingim ka jong phi, kan wan, ba lada phi beh makna ruh em, kan wan bud beit nadien nadien. Shisha nga ngeit ba U Trai un nang kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Nga ai mynsiem ïa phi ba phin shakri ïa U Blei. Shakri ïa U Blei. Shakri la ka shakri ïa U Trai. Nga ngeit ngin duwai ha kane ka por na ka bynta jong phi. Trai, ha kane ka por nga ainguh ïa me ko Pa ba nga ïoh ïa kane ka por kaba kordor. Trai, ha kane ka khubor kaba me ai, ba ngin shakri la ka shakri. Ba ngin shakri la ka shakri. Ngim sngewthuh la ngi sah hajuh shajuh ruh, hynrei ngin shakri la ka shakri ïa me. Namar ka poi ka por ko Trai ba shisha ka jingbha bad ka jingisynei kin bud shi lynter ka jingim ka jong ngi. Bad Trai, nga duwai kane ka sngi na ka bynta ki khun ki jong me. Don hapdeng jong ki ko Trai ki ong nga la thait ban shakri U Blei. Nga peit ïa ka jingim jong nga, nga sah hajuh shajuh. Kam kiew ne kam hiar, nga i ba sah kut sah hangta ha kata ka jaka kaba long ri khlaw. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ka jingim ka jong phi, it is about to have a U-turn. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, kan don ka jingpynkylla ha ka jingim ka jong phi. Ka jingim ka jong phi kan don ha kata ka lynti kaba phin ïohi shisha ïa ka jingbha ka jingisynei jong U Blei ba kan bud ïa ka jingim ka jong phi. Ba phin ïohi shisha ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan wan ha ka jingim ka jong phi. Phin ïohi shisha ïa ka jingpyllait kumba U Blei ha ka shisngi u la phah u shakri jong u Samuel. Bad ha kata ka shisngi u la sleh, ba la pynsleh ïa u da ka jingpynsleh syiem. Kan long kumjuh ïa phi ruh ha ka shisngi, U Trai un kyrkhu beit buk ïa ka jingkyrkhu ïa kaba phim lah ban mutdur, ïa kaba phim lah ban pyrkhat mano mano. Nga kwah ban ong ïa phi ba U Blei uba ngi shakri, haleluya, u long U Trai ïa kaba un ai palat ban ïa kata kaba phi pan, palat ban ïa kata kaba phi pyrkhat, katkum kata ka bor kaba trei ha phi. Nga ainguh ïa Trai, haleluya. Trai, nga duwai, nga da kyrkhu, pynsleh ïa ki khun ki jong me Trai ba kin shakri ïa me bad tang ïa me, ba kin isih ïa ka pyrthei, ba kin ïehnoh ïa ka pyrthei bad kiei kiei jong ka pyrthei, hynrei ba kin ïai minot thop ban shakri ïa me, ban ïaroh ïa me, ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me, ban phla ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai. Haleluya. Nga duwai Trai, men pynshait bor shuh ïa ki khun ki jong me, ba kin ym sngew lwait lane ba kin ym sngew thait, Trai. Nga duwai, nga da kyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh, namar ba ka jingkyrkhu, o, ka la jan eh ha ka jingim ka jong phi. Ka jingpyllait ka la jan eh ha ka jingim ka jong phi. Ka jingpynsleh ka la jan eh. Bad shisha ka jingpynim ka la jan eh. Bad shisha ka bneng ka la jan eh na ka bynta jong phi. U Trai u kwah ban ai kata ka jingsuk jong ka bneng, ka kmen jong ka bneng ha ka jingim jong phi. Bad u da kyrkhu, u da kyrkhu buk ba ki tiar jong phi kin dap kin shlei haduh ban ym ngiam jaka shuh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai, nga ainguh. Haleluya. Amen bad amen, amen. Trai un kyrkhu ïa phi, un pynsleh ïa phi, un pyndap shisha ïa phi da ka bor. Shakri la ka shakri ïa U Trai. Trai un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Amen.